Kajing ikon semifinal ka Nyngkong jong Kalumpung Invitation Knockout Football Tournament balapnya dengan New Nongstoin Sports Social and Cultural Club. Kanlong haka arpo Tarik urimpang kata Hapdeng ka Shillong Lajong Football Club Pyrshah ka kunhun ile kai jong ka Blue Bombers. Katay kajing ikon semifinal ka Nyngkong kan sedang haka por RBJ no phais ni haka madan ile kai jong ka Shillong New Nongstoin. Badlo ongru babaro artli ki kunhun ke lapan krep ha nakabenta ban mi madan hakate ka sngi jong ka jinga khoni ka semifinal. Sashisin nakaliang jong kinong ilam ka NNSS and CC ki khot ki wer ki pajba ru it football begin one sakhi dalagi jong ki khmat ka jinga khon semifinal ka ban long Hapdeng ki artil ki kunhun bad hakate ka sngi ka donru ka jing peniale kai lucky draw nakabenta ki pajba nong one pikai.